Ya kane ka story lashimna ka drama Korea bakar tang kasat love song bat kane ka story ka sakta ya ki jingmut jing perkhat jong phi ha ka wei ka por la don uwe yu kena o bakar tang ujon yong ula ka wang da ka juti ya ka wei ka kena ka bapit persya ya u klem keren bat ka kerteng jong ka kalong ka hena ki basa ha ka ju ka jaka hapo ka American town ha ka ri Korea kajakasa basa ki sipai Amerika hakapor baki sinsyar hapo Korea kahena kelasem jenjar man beteng biang ya kijing pule jongka namar ka de ka kena ka bamat la bat kala yolat biang ban pule ha ka wi ka school uta uno hikai ulo ong ya ki kena school bangin sya ya kahena bakan pule wala kam yo i ka kmat jongka to ya rap lang ya karu wat hapadeng kijing e jongka ujon yong utip hangta bakata ka kena ka de ka bamat la ula pet ya ka da ka jing so sen e kikmi kikpa ka hena kila klat no na tu ba kadang red balari la sumar ya ka da ka nana jongka basa awai ha ka we ka ying jong ujon yong kanana jong ka hena ka tre ha ka we ka klom kum ka nong ruai man krisyan ya ka ying ka sem bat ya ka hena ru ya kata ka klom along try da ka kmi jong ujon yong ukpa jong ujon yong ula sabe no da ka kmi jong u basat buaj man kapor ujon yong ujau emat namar umla shu banyu i yala jong ukpa nadu bala sabe no ujon yong ula sale ben haskul jan man kapor bala khot ya u kum ukhun jong ka kmi ksuj haba ujon yong usai lang bat ka hena da ka sikil jong u man ka sngi badu i burom yaka namar ka jeng long mat la jong ka hinri don pat ka wei ka kena school ka bekerteng ka jong cha ka itenat ya ujon yong da ka bale jan ya u bat agi fru ya u ha ka wei ka sngi kat ba ka hena bat ujon yong hidang ya di lang da ka ju ka umkor ujon yong upet ya ka dur bah bru jong ka hena lawan ki kena bat ki penrem ya ki bat ki ong ba ki la ya do bat ki kena ki ong ba ujon yong itenat yaka wala kalong ka bamat la ru ujon yong uong om de banga itenat yaka de banga yarap yaka namar kam yo i kikmat ha ka we ka sngi kat ba kidang ya bam tifin haskul lawan ki para kelas cenrang kilawan ban bu da uwi ha ka tifin ka hena kitip bakan sabam namar ba kam yo i haswa bakan bam lawan yarap da ujon yong bat kawang kata ka tifin ha ta uwe ukna ubawan bu uta uwi kalapoy sa ka jinga syo lawan yarap ka we ka kentei ka bekerteng ka jongcha namar kla itenat ya ujon yong bat kam kwa ban uncha le ben ujon yong ula ajing senang ya kita ki kena bat uong ken mau ki baktakti bale ben ya kai hena nganemap ya noyo noru ujon yong kat bala upen kemen ya ka jing im ka hena da ka bayla kailang bat ka hena ka kemen ban yasyam ya ujon yong upara lok kena ubom jule ben ya ka haba ujon yong uyalam kaya ka hena ha ka ying jong u ka kmi jong ujon yong kam sya ya ka hena ban wan ha ying jong ki bat ka maya ujon yong bayalam ya ka kena bamat la sa ying hinrei ujon yong umi no na ying batan ya ka hena bat syangkai sa ka wipat ka jaka kinsan ka hena kayo pang ulawan ba ya ka saying bat ula kerpat biang ya ka kimi jongka ban sumar ya ka bat kerpat ban nembe syu ya ka hadin da kipus nem kiyat ujon yong bat ka hena kilanang he nang san bat ka jing i jongki kadang beteng hadu kapor jing long samla jongki ka hena ko ong ya ujon yong ngakwa ban yu i ya ka dur jong phi ujon yong uong ngalong ubaba briutam haperthei kahena ko ong wathok ngatip ladang ngakta ya kadur jong phi ngatip hilong ubri ubakumno ha ka we ka sngi kakmi ujon yong kayu iyo uman kapor ba usai let kai bat kahena kalama yang ubat ko ong phim juk rekod pisu mit tang ban let kai bat kahena pisu plut por kai tang bat ka ujon yong uong ngam ju plut kai kapor kadei ka jing im jonga ngala suthu ilade kahena kasmat bantan kijan
kelas na kawe kajing sopti kala ai sobha ha ujon yong kum kadak jong kajing e kahena na lor ba kadon saban tan jing tan kadon sabru ban tem jing tem ujon yong uyabit ya kajing tem bat ya kasur ka bami na kajing tem jong ka kadon ru kabor ka bapla mantip ya ki kerteng jong ki jajing bam ki bawan ra ha kapor ba ka bam watla kam yo i kanang ru ban pule ya kidak tang da ka basukta kadon ka we ka kena samla ka ba kerteng ka jong cha ka bala itnat yo u na du ki por badang kena ka ba bisni ba ujon yong uyajan berkahena kita ki para kena skul jong ujon yong ki dandau bat uman kapor nadu ki por badang kena ha ka we ka sngi kita ki para kena senrang ki lej hajan jong kahena bat ujon yong ulai iya kana siliang ha ka por bakarel kadang yaj onda karel kalayaj uklem yu isu ya ka lara bor ya kahena ha ka we ka building daki para kelas jong ka ki bayar dandau bat ujon yong nadu ka por baki dang kena kila pendikiat jubor ya kahena bat kila syoru ya ka kahena ka perta jon yong sya e pidon ujon yong ulali wat ya ka bat tip syu sya e kadon hangta ulayos ngo bakot ya ka kerteng jong u jon yong ujon yong ulayo i bagi lapatan ya ka ha kata kapor da kajing pitar ula sim da uding bat ula bom ya ki napang namar kajing bun jong ki umla syu ban yelek hadin kila syok bar kerdam kelayo u kahena kelayam bar kaliniar bayu i basya syok ujon yong hadin kata kapor uta upara kelas pamensau bat ujon yong kila posya hospital kata kawi kakmi jong uta ukena kalama ya kakmi jong ujon yong bat kaong balai ukun jong pi usyok ya ukun jong nga balai pemjusnang ne haying ladai maset no hapo jil ya ukun jong pi kakmi ujon yong kaong ukun jong nga jusyok kelumar klem kidaw babiang hato pimtip ukun jong pi uwan lek benya kakena bamatla Henry ujon yong uju sengap klem keren ha kawi ka sngi kakmi ujon yong kaong ya kanana jong kahena ngidon kamban ya keren kakmi ujon yong kaong kilei no shanong ba busan ngan pinyo kam ya pi hangta kin sa siu kambiang kador ya pi bat ngam sya ya pi ban trei hapo ka klop jonga bat ngam sya syuru ban pensa ha ka ying jonga kahena klayos ngeu na sabar kala sosi kanana jong kahena ka bakerteng ka odri kaong balai ngin sa syata ngimle baklai e kakmi ujon yong kaong karam jong pi dang bun ban siu hanga hilai no syata nanam kenshu ya karam ma pin siu hanga namar ukun jonga un sa syem jing e lada pisa syane nganam syaru ba ujon yong un yopoi kha bat kahena hilai no menta haswa ba ujon yong un mi hospital karena na jongka kahaban ngeng bat kahaban mi haswa ban mi hakata ka janmen karena na kahena klasim tu kata kaksiar na kaying jong kakmi jong ujon yong namar ba don briu hayeng balami no jarjar hakata ka janmen hinrei kahena ka kentai nengkong banleng namar kampat ya syambat ujon yong karena na jongka mario iya ujon yong kelak nyak insan hapo kali onda kila syong hakata ka kali balai no shanong bak busan haba ujon yong ulo yo iyaki ula be yaki na din kahena ru klayam bat khot yo una kakali bakasyong haba ujon yong udang but yaki bat uyai bertaya ka kerteng kahena bat umla syuban be namar kajing trot jong kamet jong u badang syumit na hospital hadin ujon yong uong ya kakmi jong u pi ong kumno yaki kakmi jong u ko ong ngelabe no yaki kahena ka bapin mi jing jenjar ya pi ujon yong uong om de maka babakla de manga bayarap yaka kamdon jing tibi e om de man keno yaka kakmi jong u ko ong kahena ka kena bementoi e lada penyerap yakaru om don jing mentoi ya ka kena ka bamatla ujon yong uong lada kahena kade ka kena bementoi e ngapat ngade ukun jong no to tiba ngade ukun jong ka kmiksud
kumbasat khot ki para kelas yanga kak mi jong u kla kendet Maria ong mo u kumta ujon yong ulami nang ta bar ulapet hakayeng basa kahena Henry kala kenjar jar namar kilami no banle sabusan da kata kakali kaba ulayui ujon yong ulashim ya kata kasla jeruai ba ai mo u haka bat uyam bat usau kenja ba umla syu ban yasyam yaka onda kila poi sa kanong ba busan bat kila sawai hakawe ka kamera kabaret Henry ka hena ko ong ngakwa ban lek phaino namar ngamju ban sa chane Henry kanana jongka ko ong hato pinang kwa biang ban lek phai ban yu iya to ka bru ka basniu ka hena ko ong ngan lek bet marwe kanana jongka kala syok yaka bat ko ong bet ban pen lek phai ujon yong ulami na kayeng basa ka hena bat ulet hakata ka jaka barabor ya ka hena malik wat ya ka jing sopti baja ba ai ka hena minshwa bat ulashem ya kata ka jing sopti ba ka don hangta kat ba kita ki para kelas jong u kidang yelek kai pokar ujon yong ulali syok biang yaki da ka jing bitar ban keput biang yaki ba dena ka daw jong ki ba ka hena kelas sabe hakak mi jong u onda ula dep syok yang taki kena asya khot yo u hapo police station kak mi jong uru ka haban mi hajir na banta ukun lajong uhe pulit uong ula syok yakine ki laingut ki kena badai ban tap no yo u sajil lane ai unsa no sajengai kita ki kimi jong kita ki kena laingut kila ong be no yo u sajengai bar kila mai ru ya kak mi jong ujon yong bar kak mi jong ujon yong ka haban pan map hakmat jong ki ujon yong ulami na yeng maliwat no ya ka hena Babi don kum hajing pos niu Haba pi don bat iba iet jong pi